Kakong bindas ke badang betangi ke jingya ki jongka rak basyak dengan kelembu por. Naduk si beje nok pai sengi jong henry teri ujeliu arja arpusau ha parking lot additional secretariat Shillong. Bandawa nak sorkar ban senapan bahano eka surok nongpo umden Sunapur Riboy district. Haba keli ka kot ka khia jongka hadin ke jingwan eksamen ki doktor ha ka por men sengi jong prateri ujeliu arja arpusau kala ong. Baka sudan kendiat ke jing telot bat ke jing WR hakaman. Hakaliang ka kot ka khia jong ha. Nga suduna kendiat tangka LR ha men namar bai doktor iog yang ha bapiduna oksigen te nangta kadon ga jintlot kendiat kansoj mdade hadu kata ngamdat lot hadu kata bat kadon ga jinsu kendiat ba ngadon gastrik mlele ya kata kamdad kata hadu kata ka met jonga bat kesus un tangka klik tang komta. Halor ke jingwan jingau MLA ke nongpo ubak Meryl Bonds iem kala ong ba ulawan ban keli ke jing temu jongka bat ke jubab ke bakala ai ka long baka kwa baka sorkar kan snano e kate ke surok kala ong ba ulat terwa bakan yo banyak kran bot usembut menteri rang ba ka jalau ba Preston Tensong uba pej ke tanat PWD roads hak ba ula ong ba un sia kran bat pentip syaka kala ong bakala kran syai baka kwa ba Preston unwan hak kate ke jaka bat un ai ke jingkular hakmat ki paj ba ban snano ya kate ke surok. Apa dia pada kejungan jungwa melia jumpi nang kena po. Kai kebo wanra kubori pi. Kai kebo kuntu pi. Na kaliang jong MLA jongi wan hang ne ban ya kran sutu jumgot bat ngalong hakano ka jing tumu jonga. Long ukeli kan yang long kai ke jing tumu jong pi. Dia na kaliang jonga te kumbang ala penpau ha ke media ki baper ngat terang ban yo ya kasurang. Kata ka de ke jing tumu jonga. Bat kata ka de ke kantin ka bang reply hu MLA te ong ba pikwa ban ya kenduk bat minister teng ong hoy nga kwa ban ya kenduk ban minister ba unwan ai yang ai ka asuran ka ba tikena ka ba biang hang ne hapo surak haja ka syong jonga harangkat ki media harangkat ki paj ba ki babun khanang ba ka ka bangale kan long ka ba syai hakmat upaj ba bat ka ba hun men siam hangaru marwai kata ka de jingkwa jonga Tu uang kumu kai ka jubab jumera tu la ne man le pemta pada. Uang yang ba ap ngan sa pentip ya pi ngan saya kran bat minister badai pe ya katrat PWD ba Preston te un sa pentip yang te ya kata ngandang ap ya kata ga rai na MLA menta Tas pi la un tai kindiang ini menta si kila kam bun ki long kmi ki buan ki long kmi ki buan na kanu kata. Kini ke paralong kami baro ki bawan menta kasni ki dei na katan jungi na te na tanyum dan ngas ngeu ban ai ke jing kublai ga bakarpang na ka banta kini paralong kami ki ba wan ban ai ke jing kersian yang na ka banta kani ka hangr stra jonga ngas ngeu ban ong ye ki kublai shibun ye ke jing lakloi ke jongki ka jing wan jongki ka penpau bangidon ke jing ye teli ka penpau bangidon ke jing ye terang na ka banta ka surok hakathan bat ka dong ka jongi tengas ngeu ban ong ye ki kublai shibun ki paralong kami ki khon samla nangta ki rangba ki babun na ka thanyum den ki hakane kasni ki babun ki wan na ka association driver taxi nangta ki wan na ka hima ka rajongi ki wan na ki kisang RBYF nangta ki baper ki banga ngamla ban jar kartang na kaliang jong ka thanjongi menta kasni kila wan hibaro bat ki badai ban wan baro ai kila ya wan lot hakane kasni tengah penpau ka jing sngungu ka jing lakloi ka jongki banyas nok tilang bat nga ban ai ka jing kersan ka bapura na ka benta kani ka jing dawa ka jonga na ka benta jong paj ba obabun balang Atulah don pada na pring jong kini ki boong ba ki kwa ban ya kon ban ya song lang sakhan lambat. Hoaj kidan tang bana kaliang jonga nga kentai ya kata bat ngam sngu long ngam sngu kwa bakino kino ki ba wan ban ya join lang bat nga kane ka jing shat ngan na maria kane ka jing shat ngan kum banga ong na ka por bangam kwa ban ya join bat no ngam kwa bakin ya join kino ru bat nga ngan shat ngan himarwe hadu ba kan hadu bangin da job hadu bakan dakut kane ka jing dawa ka jonga hendrei na kaliang jonga nga kerpat ya kino ki ba wan ha kane ka jaka bat kane ka kamera kin nomdei ban ra ki jing bam kim nomdei ban ya bam hang ne ladanga ngambam ru kim nga kerpat ya ki bakin sngu ba banom wan ra ya ka bam hakane ka kamera ka banga ngasyong tang katanga kwa ban pentip sya ki paj ba Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.